jingim jong nga ym lah ban lehkai. You don't have to think about wrong. Bad is wrong. I'm not a wrong. I'm not a wrong. I'm a Lord of Lord. ठीक है? Lada don hi kiba nud ban kem ïa nga em. Ngan pynbam da u kpu jong nga stud lada don ba ki la wan. Namar ki Meghalaya jong ngi em nga ïohi. Ka jingim ka jong ki ki dei kaba lor na kaba lor duh tam em. Te ka daw nga kheiñ poh ba ki nong Meghalaya ki dei tang ki shna kulai ha khmat ka jong nga stud. Kim dei ri kiba tad dor ha khmat ka jong nga. Kim dei ban da thied alu muri dang ïoh dang 20 tyngka. Bad ki shna mlai ban thied ha khmat jong nga phin ym ïoh re stud. I want to say something about from Meghalaya is Lord. I see ha ban peit ïa ki nong Meghalaya. What do you think about that? That is not Lord. I want to say properly, I hate Khasi people. Khasi is Lord for me. I never to be boyfriend with Khasi guys. Khasi guys not money in the, I don't know about, I just thinking about shit, this, how money. I don't want to think about, but I don't want to be. It's good for me. Before I say I don't like Khasi, I like my boyfriend the Khar. But Khar dang im ha ka jingim jong nga. Ym dei ki Khasi kiba im ha ka jingim jong nga. Ngan ïoh ïa Khasi ngan pynlong ksew ha khmat ka jong ki. Ngan ïoh ïa Khasi u long Khasi ngan pynlong ksew ha khmat jong u. Lada ym dei ksew ha khmat jong nga re, sa peit kai. Ban ïoh Khasi te dang lah ban ïap. I don't like Khasi, I like my boyfriend the Khar. Khar is very important for me. What do you think about that? That is not love. I say I don't like Khasi, I like my boyfriend the Khar. Tapi phi kwah ngi shisha ka bai video call the viral. What do you think about that? Nga ïeit ïa ki Khasi. Ban time pass ïa ki Khasi ngan shu time pass ïa ki tang shi sngi ar sngi ngan bret. Kumba bret ïa ka tissue hapoh ñiut. Ban ngan ïalang bad u Khasi ngan bret ïa u hapoh.